kade ka kame jong Raj Kushwaha lembat ka para jong ka kame hangne ka bangi yo I ka lapat ka da not mat yam thang yala ukon umedong kti ban penyap ya uraja Andre wadada kam don kti ban penyap ya uraja la ban saki lang baki katukan ki dor ki bang yo I hangne maka pat ka not ban sen ban yam thang laban kedau shushu habai dei bat kene ka jingja hagini kindersi balala ka jingle jong kasona merakuan ci banu Raj Kushwaha lembat ki wei bat ki runar ki ba priap ya u raja ki lepan pai ya ka yang kasem bat ki lepan sausi ru ya ka rihi bat kejat mendri berakawai